Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kawei ka skuti Yamaha ZR kaba don ïa u number ML 04 D 3989 ka la shah rong tuh na phyllaw jong kawei ka ïing ha ka shnong Mowkaiaw, West Jaintia Hills District, ha ka 1 tarik u Lber 2025 ha ka por 2 baje eiei mynstep. Na ka liang jong ki trai kane ka skuti ki la ujor ruh da ka ejahar ha ki pulit ka Raliang Outpost bad ki la kyrpad ruh ïa kino kino kiba lap ne ïohi ïa kane ka skuti kin sngewbha ban pyntip ha une u number 8787754666.